12 tarik Nailur 2023, ki paidbah ka Rngi Shillong ki la mih ryngkat u MLA u Bah Ardent M Basaiawmoit ban phah pynsangeh mardor ïa ka jingthmu pynïeng paia ki shipai shabar ka khyrdop. Ki la kam ba kane ka jingleh ki shipai suiñ ka dei ka jingtam pud bad klun jaka jong ka PWD. U Bah Ardent u la ong ba u la hap ban wan sha katei ka jaka hadien ba ka jingïakren jong u ïa ka PWD, DC, kam lah ban pynsangeh ïa ka jingshna ki shipai suiñ. Hadien ba la ïakren mynta ka sngi, ki shipai suiñ ki la kular ban sangeh ïa kane ka jingshna ïa ki paia. গাড়ী চালে কি হাতে আছে নি? Hatai ka hapoh ka shnong. Mynta ruh ngi ïakynduh hi ïa kane ka shuh ka shngaiñ na ka liang jong ngi kum ka shnong. Ngi sngewdon bok namar ngi ïoh ïa u MLA uba sngap, uba sngew, bad uba kloi, bad uba don hajan jong ngi kum ki paidbah. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, nga don ka jingsngewkmen bad nga sngewheh mynsiem ha kaba ngi ïakynduh ïa kane ka shngaiñ, namar ba u MLA uba ngi phi phi la jied, bad ngi la jied, uba don ryngkat bad ngi ha ka eh ka shan. Te ngi sngew ban ong ba ka jingleh ka jong u na mynta ki sngi bad mynta ki miet ki la phone ïa nga, ki ong kan sa poi ka por ïa ngi ba shong syndah, kan sa poi ka por ïa ngi ban shah beh, bad kan sa poi ïa ngi ka por ka ban ong weng noh kane ka ïing jong phi namar ba ngi wit. Kata ka dei ka jingkyiuh bad ka jingrit mynsiem ki nongshong shnong kiba don ha ka shnong ka jong ngi. Ka jingkyrpad, ka jingkyrpad kan ka jong ngi kum ki nongshong shnong ka long haba ngi kynduh kum ïa kane ka jingeh na ka por sha ka por, kaba donkam ka long ka jingïatylli naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla ban ïa mih paidbah ha kano ka por kaba donkam. Te na ka liang jong nga bad na ka liang jong ngi. Hooid, nga ai khublei ruh ïa kito kiba khlem lah ban kyrshan ïa nga, hynrei kumba nga la ong, mynta ngam dei shuh tang uta u MLA jong kiba jied ïa nga, hynrei nga dei u MLA jong baroh ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka Nongkrem constituency. Te ka jingwan ka jong nga ha kane ka step, nga lei ngam poi pyrkhat ba phin dang ïa don shane, nga mut phin don shatei sha khlieh shnong. Te hadien ba la pyntip ïa nga da u rangbah shnong ba une u Air Force u la tih ïa ka surok jong ka PWD. Te na ka liang ka jong nga nga la kren ïa u engineer uba dei peit ïa kane ka surok. Nga la phone ïa ka DC, bad na ka liang ka jong ki ruh ha jingshisha ki la leh ïa la ka jong ka kam. Te hynrei nga dang ïoh jingtip ba kata ka kam ka dang ïaid. Dei namar kata ka daw nga la pynbeit ba mynta ka sngi ngan wan. Te ngin ïa leit hangtei, ngin ïa kren bad ban pynsangeh ïa kane ka kam. Te nga la ïoh jingtip ruh ba na ka liang ka DC, u engineer ki la wan hi da lade ban ïakynduh ban bthah ba kim dei ban leh ïa kata ka kam, bad lashai ka sngi lada ngam bakla ki la khot ka meeting bad ki sa khot lang ruh ïa u rangbah shnong jong ka Rngi Shillong. Kata ka dei kaba nga tip. Te kaei kaba nga itynnad eh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Rngi Shillong bad jong kane ka thaiñ hi baroh kawei ka long ka jingryntih, mo. Ka jingryntih. Kane ka long kaba donkam ban ïaryntih ïa ki kam kiba ngi dei ban ïaryntih. Lada ngi ïaryntih hi kumne kan ym don kano kano ka jingeh. Bad nga kwah ruh ban ong ba phim dei ban sngew marwei, phi tip ïa nga, mo. Kumba nga long, haba nga long MLA jong phi, kam pat don ka jingeh kaba ngan ïeh ïa phi, kaba phi kynduh mawsiang. Te namar kata ka daw, kum u MLA jong phi ngan don ryngkat hi bad ngin ïa leit mynta. Bad ngam da donkam ban batai, phi la tip hi ïa ka jinglong ka jong nga kum u MLA jong phi, kumno ba ngi la ïa mih shnong ha por ba ngi ïa pynsangeh ïa kane ka kam ka jingshna surok kaba u Air Force u la trei jubor. Te ngi la dep ban jop ïa ka kam, te ngam ngeit ba, ngam artatien, ngam mut ban ong ngam artatien ba ngin jop ruh wat ine i jingpyrshang ban pyni bor biang jong u Air Force. Te ngam kwah ban kren jrong, te nga tharai kaba bha hi ba ngin ïa leit noh shatei sha khlieh shnong, mo. Ngam tip katno ngut na pdeng jong ki nongshong shnong kiba la ïohi ïa kata ka jingtrei u Air Force. La ïohi lut? Dang don hi bym pat ïohi ne. Te namar kata ka daw ngin hap ai khublei kyrpang ïa ki nongshong shnong na khlieh shnong, ki nongkitkam kiba shim ïa ka jingkitkhlieh kiba kloi ban pyntip sha ki bor jong ka shnong. Bad ngan ai khublei kyrpang ruh ïa u rangbah shnong uba la shim khia mar mar hi ban pyntip sha nga kum u MLA khnang ba ngan ïoh ban tip. Nga ruh nga la ïaid ïa ka sngi ne dang step nga la ïohi Bad jarkhat uto ka sngi ki la sangeh, te nga la buh trai ka kam ka la kut. Tang ba nga la ïoh jingtip ba ka dang bteng ïa ka kam. Te mynta hi ngin leit ban pynsangeh ïa ka kam ha ryngkat bad phi ki nongshong shnong jong kane ka shnong Ri Shillong. Te sa shisien nga kitbok kitrwiang ïa phi baroh ki nongshong shnong. Ïoh ïa ka met ka phad ba koit ba khiah. Blei un kyrkhu ïa ki kti ki kam ki jong phi. Bad ruh ba ngin nang, mo, kum ki briew, ba ngin nang ban im, ba ngin nang ban sumar ïa la ka jingim. Namar ba kane ka long kawei ka bynta kaba nga kwah ban kren bha ha kine ki sngi kat shaba nga leit. Ban hikai ba ngin nang ban sumar ïa ka jingim, ka mut ka met ka phad. Namar ba nga peit ka jinglong jong ka jaitbynriew jong ngi ha kine ki sngi kat shaba nga leit, ka jur eh kane ka jingïap khynnah lane ka jingïap kloi. Ngim lah ban ong ba tang ïa ngi u Khasi U Blei u mon ba ngin ïap kloi. Ka dei ba teng teng ngin nang ban im. Ngin hap ban nang ban sumar ïa ka met, ngin hap ban nang ban im, ngin hap ban tip kumno ban bam, ngin hap ban tip kumno ban sumar ban phikir ïa ka met. Ngim dei ban leh syntan, ngim dei ban shu bam lymut lymma, ngim dei ban shu, mo, shu ong ba ka mon U Blei nga im 15 snem ehem. U Blei u ai ngi ka bor jabieng ka jingstad ba dei ban nang ban sumar ïa ka jingim. Ki briew kiba kham im slem ki dei ba sumar. Nga la ïakynduh ïa ki briew kine ki sngi. Nga dang shongkai kiba la im haduh 99 snem. Ki dang peit mat, ka jabieng jong ki ka dang biang. Ka khmat ka jong ki ka dang shai. Te haba phi wad balei ki im slem, ka dei tang na ka rukom im, lane kaba ong phareng ka lifestyle. Ka rukom im. Mo? Nga lah ba kine ki sngi ki don kiba 85, 86 snem, ki dang khlaiñ, ki dang ïa, ki dang ïa beh kam. Balei? Ka dei na ka rukom im, ka lifestyle. Ka por bam, ka por thiah, bad ka rukom bam ka jong ki. Te